Kohemen kopera bayid how try Jisu Christ. Ka gospel min da kasngi kawanra hakamajongi shapanga jingya tainia badu Jisu. Jingya tainia namahar bale ki piracy kim shimla ngate how Jisu. But kila one pan yaka dakashin now Jisu. Ki pan yaka dakashin ba unle ki kambla. But un penny yaki jinkrao jongu hakama jonki daka bale kano ka kam bapela. But Jisu shimla kongu yakataka jingya tainia jonki nega jimpan jonki namar Jisu snow don't kam yakataka jimpan jonki namar ka jimpan jonki kam shimla don ka nongrim eye namar kim shimla don jinge Bad kilong gibriu ke ba artatin. Ngiosngo naka shiti jongu Jacob ke ba artatin kim shimla satia banlong ke ba yaine padutrai. Ke jingartatin kayalam jingai yangi na ublay. Nakata daw Jisu kren syapang kibriu bas ngewerit mensiam but kibriu ke ba sarong badu Jisu udang kedauru lamba o Jacob bakui ba Kiba sarong kilong kiba rispa, bad haba kila stang banar tatin ye ka boro bale, bad ki stang ban shania halaka janga bor, klamda don kano ka mensiam bas ngeverit, ki kerlalong kum ki tiewphlang. Ki tiewphlang ki mi mendagas ni, bad kin telorno lashai, ngim lapshu, bon ki tiewphlang hakalau. Mendagas ni ngilaban yoi. Hynrei lashai ladang yai hakata kalindi ngim lapshu. But utrai ublay upenshai hangi ngimde banlong kum ki tiewphlang but ngide banlong shisha kibadon ka mensiam ublay hapo jongi ban roy hakata ka mensiam ublay hapo jongi ngidon kam shisha ya ka jingid kababajanai kabawai nautrai ka jingim kabajanai bad ka jingit kabashisha kan ialam yangi na ka jinglong tiewphlang sha ka jinglong mau kordor bon sin ni i kibriu kitsarong namar klam dao don bon gibriu kistang banlong kibaklet bi ya uble namar kim shim don jingit ya utrai habaki roy kindiat habaki yo i ka jingki jongka met habaki yo i ka jingki jongka pisa ka tengka kindiat kistang ban ong ngim don kam shu iano minda ngisno biang ya lade kum gini ki briu kilong ki tiewphlang namar kie baro kabaki o i minda kim deshu jonki lashai don buon ki briu kis kein sarong ialade habaki biang ka met ka par jonki ki biang ka yinga sem jonki ki biang ka jingdon jingem jonki bar ka tinu blek ka ong kita kie baro ka bapis no biang kin kerlalong kum ka tiewphlang lashai ha ka jingem jombi kae ka bala ban ne ha ka jingem jongi kae ka bala ban yai ne ha ka jingem jongi kalong ka jingit ka bajanai ka jingit ka bajanai ka jingkongu ka bajanai ba perlong yangi ban ngit shisha ya Jisu badhang ne Jisu ubu hakama jongi ladang i don kam ban it yau ladang i don kam jingkurku ngide ban bu hakamat du jongi ya Jisu ba ulong ka dakashin nagabenda jongi nagabenda ba aro ki briu ki ba pan ya ka dakashin Jisu ulong ka dak Jisu marwe ulong ka dakashin palat ya kane omdon eye ban ai hangi bon apdeng jongi ngilong ki ba be ya ka dakashin bon apdeng jongi ngilong ki ba be ya ki tiewkhalau but ngilong ki ba wat ya ki tiewphlang namar ka jing sarong jongi ngi parkhat bakane baro kan kershan yangi kala biang yangi Hynrei Jisu ong wat num wat ya ki tiewphlang wat num wat ya ki tiewkhalau wat num long ki ba sarong
Pinban, what yaw Jisu, balong ka dak nagabinda jungi iway pa iway, ban yo pediang ya ka jinggar ko na baneng. Jisu marwe ulong ka dak ka shin nagabinda jungi. Hagane ka parte ka baminda, ngidon buon gibriyo, kiba wat buon jait ki dak. Buon gibriyo, ki ngay tang ki dak. Lese ya uso, hynrei kimju wat ya uding. Jisu ulong uta uding. Jisu ulong kata kabor. Jisu ulong umaulenay. Jisu ulong katlang jangga jinga ban ngim don kam ban wat ye ki balong by product ngi ong. Buna pedeng jongi ngi bot ya ki jingmi jong ki ke baro. Hynrei Jisu pat ong wat ningkong iawu, eat ningkong iawu, kalampan kano ka jimmi. Lese don bon gibru ki wat iawu Jisu hagane ka juk kabamenda nagabenda ka jimmi. Don bon gibru ki ngeit hau Jisu tang nagabenda ka jingkoi jingkia. Ya kum gini ki brio Jisu ong lada pi wat ya ka jingkoi jingkia marwe kalamu Jisu pin salam kum ki tiewphlang haka jingim jambi. Bun ki kristan haka neka jukka ba minda bale ki late duai, bale ki late mass, bale ki late ki convention, bale ki late ki retreat, kalong tang ban wad ya ki tiewphlang. Jisu umde tiewphlang. Jisu ulong ka thlong janga jingai. Jisu ulong ka jingkang sya baneng. Jisu ulong ka bor nagabinta ka baneng, nagabinta ka jingim bam jikot. Te ngimte banlong ki kun ki baksakut haka tiewphlang. Namar tiewphlang kan sa ngor kan telorno. Hynrei kai ka banne balong ubadon ka bor ban pinmi ya ki tiewphlang minda kasngi ubadon ru ka ju ka bor ban pinter kom ya kita ki tiewphlang. Uta ulang Jisu Kris. Ubadon ka bor ban pinmi ya pi minda kasngi. Ubadon ka bor ru ban shim ya ka jingim jambi la shai kasngi. Ya u pide ban mane. Ya u pide ban in. Ya u pide ban shania haka jingim jambi. Kata ka jing shania kalong ka jingim kabajanai. Kata ka jing shania kalong ka jingim nagabenta ka ba jingim bam jikut. Tongin duwai hakane ka yukirish bakuit bangin it shisha yaw Jisu ngin im shisha badu Jisu om nagabenta ki tiewphlang, om nagabenta ki tiewklau, om nagabenta ka spa, om nagabenta ka jingkoi jingkia, hynrei nagabenta ka jingim bam jikut. Jisu be it kerku kardo yangi pensle yangi bangin dupiyo ka jing sautu kabapura bangim de ban wat eki dakishin henrengin wat tang yame namar lemba jome nginio ya ka jingim bam jikut enyaro ya utrai Jisu Kris Jinom la jinom amen.